Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Nga ainguh ïa U Blei. Nga sngewnguh ïa U Trai. U ïeit ïa nga. U ïeit ïa phi. Ka jingïeit ka jong U Blei ka ker fansing ka jingim ka jong ngi. Ka kti ka jong U Trai ka ïarap ïa ka jingim jong nga jong phi. Ki khmat jong U Blei ki tynshaiñ sha la ka jong ki khun ki jong U Blei. U Blei don ka jingkular. Un ym ïeh khunswet. Da lei lei un ym ïeh khunswet. Ki jingkular ki jong U Blei kim ju kular. Ki jingkular ki jong U Blei ki long kiba skhem. Ngi don ka jingkyrmen. U Blei don ryngkat bad ngi ha ki por baroh. Haba ngi shakri ïa U Blei babha, haba ngi leh ïa kata kaba u kwah ïa ngi, haba ngi kohnguh ha ka mon ka jong u, ngi sngewthuh bad ngi mad ruh ha ka jingim ka jong nga, ka jingsuk ka jong U Blei bad ka jingkmen ka jong U Trai ka don bad ka synshar ka dap ruh ha ka mynsiem jong ngi. Ngin ai sha U Blei ka burom. Ka burom ka dei ka jong U Trai. Ka dei ka por nga kwah ban ong ïa phi, nga kwah ban ïathuh ïa phi. Ki don ar tylli ki mat jingduwai ïa kaba U Mynsiem Bakhuid U Blei u buh ha ka dohnud jong nga, kaba ngan duwai na ka bynta ka jong phi. Shuwa kaba ngan duwai kane ka por, nga ïawer ïa phi naduh ki long kpa, naduh ki long kmie. Pyllait ka por ba kordor jong phi. Shim bynta lang bad nga ha kane ka kynta ha ka jingduwai. Namar nga don ka jingkyrshan ïa phi ka jingduwai. Shim bynta lang bad nga ka jingduwai ba kan long ka jingkyrkhu ïa phi. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai ba phin ïoh mad ki jingkyrkhu jong U Blei, ba phin ïoh pdiang ki jingkyrkhu ki jong U Trai, ba phin ïoh mad ki jingisynei ki jong U Trai, phin ïoh mad ki jingbha ki jong U Trai. Phin ïa shim bynta lang bad nga kane ka por ha ka jingduwai. Haleluya. Shuwa kaba ngan duwai, nga pdiang ïeit ïa phi ki long kpa, nga pdiang ïeit ïa phi ki long kmie, nga pdiang ïeit ïa phi ki khun samla, kynthei shynrang, ïa uwei pa uwei baroh, da ka jingïeit ka jong U Jisu, da ka jingïeit ka jong U Trai jong ngi, da ka jingïeit ka jong U Blei jong ngi, da kane ka jingïeit nga pdiang ïeit ïa phi ha kane ka por, ha kane ka jingshakri jong ngi ïa U Trai jong ngi ba u long U Jisu Khrist. Ngi long kumne, phi long kumne, ngi ïakynduh kumne, ngi ïashem kumne. Ka jingïeit ka jong U Blei. Haleluya. Ka jingïeit ka jong U Trai ïa nga ïa phi. Bad kaba ar ka long, nga da ai khublei ïa phi naduh ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, ïa uwei pa uwei baroh jong kane ka por, ha ka kyrteng kaba thiang bad kaba im kaba don bor ka jong U Trai jong ngi ba long U Jisu Khrist. Nga ai khublei ïeit ïa phi jong kane ka por kaba kynta. Ka mat jingduwai kaba nyngkong kaba U Trai u buh ha ka dohnud jong nga, kaba ngan duwai na bynta jong phi ki long kpa. Ki don na pdeng jong phi ki long kpa kaba im ha ka dih ha ka bam, kaba im ha ka jingim kaba awria, kaba im ha ka jingim kaba thala. Bad phi shu bitar kurmar ïa ki khun jong phi. Bad phi shu kren kurmar ïa ki khun jong phi. U Mynsiem Bakhuid u ong, ki don ki long kpa mynta ki la sngewthuh. Ka kiad ka dei kaba sniew. Ki kam awria ruh ka long ka dei kaba pynsngewsih ïa U Blei. Ka jingim kaba thala ruh ka long kaba sniew. Ki jingbitar ruh ka long kaba sniew. Ka jingkren ki kyntien bym dei ban kren ruh ka long kaba sniew. Ki la sngewthuh mynta. Ki don na pdeng phi ki long kpa, phi ïohi ki pop jong phi. Phi ïohi ki jingbakla ki jong phi. Phi tip ne em? Phi ïohi ïa lade ha kane ka por. Phi kwah ban ïeh noh ïa ka kiad. Phi la pyrshang ban ïeh noh. Hynrei tang katne katto phi tuid biang ha kajuh. Phi sngewthuh ka kam awria ruh. Phi la sdang ban kiar noh. Phi la kwah ban kyndiah noh na kine. U Soitan u riam ha kajuh phi poi. Phi pyrkhat ïa lade ba kata ka jingbitar jong phi ka long shisha ka bym dei. Phi la pyrshang ïa lade ba phim kwah ban bitar. Hynrei shu wan beit kato ka jingbitar. Ka shu wan beit kata ka jingbitar. Phi sngewthuh ba kata ka jingkren jong phi ka long kaba la bakla, ka la lait. Phi la pyrshang mut ban leh, ban kren ïa kaba bha. Phim lah. Phi tip ne em? Ka jingïaleh ha ka jingim jong phi. Namar ba ki kynjri jong Soitan ki dang teh ïa phi. Te lada phi kwah shisha ban lait na kine, lada phi don shisha kata ka dohnud kwah ban lait na kine, nga ong ïa phi, pdiang ïa kane ka snam kaba khuid, kaba kyntang, kaba im, kaba donbor, kaba la phlei, kaba la mih na lum Kalbari. Kane ka snam ka jong U Jisu. U Jisu u shah shitom na ka bynta ka jong phi. U aiti lade halor ka diengphna na ka bynta ka jong phi. Da ka jingjngem ka snam jong u. Kane ka snam ka mih na ka met ka jong U Trai. Lyngba ki sympat beiñ ïa ka met ka jong U Trai. Lyngba ki shoh beiñ ïa ka met ka jong U Trai. Lyngba ki pynmong ïa ka met ka jong U Trai. Lyngba ki sah prek ïa ka met ka jong U Trai. U sum ba ngam ha ka shynkrung ka jong U Trai. Ka snam kaba khuid. Ka snam kaba kyntang. Ka snam kaba im, ka snam kaba donbor. Na ka bynta jong nga u nongpop. Na ka bynta jong phi kiba pop. U Jisu u ong, ngam shym wan na bynta kiba hok, hynrei na ka bynta kiba pop, ba kin ïoh ïa ka jingkylla bamut, ba ngan map ïa ki pop jong ki, ba ngan ïoh ban sait ïa ki da ka snam ka jong nga. U Jisu u ïeit ïa nga. U Jisu u ïeit ïa phi ko ki long kpa. U Jisu. Haleluya. Haba nga kynmaw ka jingshah shitom jong U Trai, ka ktah ïa ka dohnud jong nga. U Trai u ïeit ïa nga, u ïeit ïa phi. Ka jingïeit ka jong u u aiti lade halor ka diengphna. Nga pat de, phi pat de. Kaei kaba ngin ïa leh na bynta U Trai? Haleluya. U Blei u ïeit ïa phi ko long kpa. Ka jingïeit ka jong U Blei, phi tip ne? Lada phi pdiang ka snam ka jong u, phin ïoh lait na ki kynjri jong u Soitan. Phi pdiang ne em ïa ka jingduwai? Lada phi pdiang ïa ka jingduwai, shong ha jaka shong jong phi, kaba ngan ïoh ban duwai na bynta ka jong phi. Lada phi kwah ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei, nga kwah ban pyni hapdeng jong phi. Phin pule hi ïa kane. Pule Galatia 5 lynnong, dkhot kaba 19. Ki jingleh jong ka doh ka long kumno? Kiba klim, ka dei kaba sniewsuda, bad ka jingdih kiad haw haw. Kum kita kin ym ïoh ïa ka hima U Blei. Namar la dep maham lypa, dep ong lypa naduh mynshuwa. Ha kane ka por phi la sngewthuh. Haba phi la sngewthuh, wat ktah shuh ïa kaba sniew. Wat ktah shuh ïa ka kiad. Wat bitar shuh ïa ki khun jong phi. Wat bitar shuh ïa ka lok jong phi. Wat kren shuh kano kano kaba sniew. Wat im shuh ka jingim kaba awria. Nai pynjot ïa ka jingim jong phi. Nai im shuh ka jingim kaba thala. Naduh mynta, pdiang ka snam U Jisu. Da kane ka snam ka jong U Jisu, phin jop lut ïa kine baroh. U Paul u hikai ïa ngi sha ki nong Rom 12, dkhot kaba 21. Wat ai ba yn jop ïa me da kaba sniew, hynrei to jop ma me kaba sniew bad da kaba bha. Thessaloniki ba nyngkong 5 lynnong, dkhot kaba 21. To phin kyndiah noh na ki kynja basniew baroh. Kolosai 2, dkhot kaba 21. Wat ktah, wat mad, wat tba shuh ïa kaba sniew. Kynmaw ko long kpa, ka por ka la dei. Ka por mynta ka long, ka la dei ïa phi. Ïeit ïa U Trai. Shakri ïa U Blei. Im ka jingim kaba ïadei katkum ka mon ka jong U Trai. Ïeit ïa ka lok jong phi. Ïeit ïa ki khun jong phi. Sharai ïa ka ïing ka sem ka jong phi. U Blei u ïeit ïa phi. Ka jingïap jong u halor ka diengphna, ka jingshah shitom jong u halor ka diengphna, na ka bynta ka jong phi, na ka bynta ka jong nga, na ka bynta ka jong ngi. Te ha kane ka por, lada phi aiti lade sha U Trai, shong ha jaka shong jong phi, ngan duwai na ka bynta ka jong phi. Ngan kyrshan ïa phi da ka jingduwai ha kane ka por kaba kynta. Kaba ar, kaba U Trai u buh ha ka dohnud jong nga, kaba u ong duwai na bynta ki don ki longïing, kaba ki don ki longïing kiba ïa pait, kiba ïa pra, ki longïing ki bym don ka jingsngewthuh jingmut. Bad ki don ki longïing, ka jingïapait, ka jingïapra jong ki ka long ba ka daw ka dei ki ïa knieh khyndew, ki ïa knieh jaka. Nga ong ïa phi, wat ju shim ïa ka bym hok, wat ju leh ïa ka bym hok. Nga kyntu, nga ïawer ïa phi. Ktien jong U Blei kumno ka ong ïa ngi? Pule kata phin lap. Markos 8 lynnong, dkhot kaba 36. Ka myntoi aïu ïa u briew lada u ïoh ïa ka pyrthei baroh kawei, lada u duh ïa ka mynsiem? Katno sngi, katno snem phin shong phin sah ha ka pyrthei? Ka myntoi aïu kaba ngi, lada ngi khwan, lada ngi lalot, lada ngi ïeit sbai? Ka myntoi aïu ïa ngi? Phi tip ne em, bun ki briew ki khwan, ki lalot, ki ïeit sbai, haduh ban thiah ruh kim ïoh thiah shuh. Ki shu pyrkhat beit ïa kata, kim ïoh thiah shuh. Peit ki bor jingdum haduh katne ki trai. Hynrei nga ong ïa phi, kynmaw, U Blei um shah ïa nga ïa phi ban leh ïa ka bym hok. U Blei u khang ïa nga ïa phi ban leh kaba thok kaba shukor. U Blei u khot ïa nga ïa phi ban im ha ka hok, ban ïaid ha ka hok, ban leh ïa ka hok, ban sumar khuid, ban ri khuid ïa lade. Wat pdiang ïa ki mynsiem khwan, mynsiem lalot, mynsiem ïeit sbai. Namar kine ki sngi ba khatduh kin don kiba ïeit sbai. Pule kata phin lap. Timothi ba ar, 3 lynnong, ka dkhot kaba nyngkong. Hynrei to tip ba ha ki sngi ba khatduh kin wan ki por kiba shitom. Ki briew kin ïeit tang ïa lade, kin kren sarong, kin kren thala, kin kren sniew, kin ïeit sbai, kin ym ïeit shuh ïa la ka kynja. Ki sngi ba khatduh ki jia kum kata. Te ha kane ka por, ngan buh da ka jingduwai, ngan kyrshan da ka jingduwai ka longïing ka longsem ka jong phi. Ki don mo na pdeng jong phi, phi comment, phi phah duwai? Ki don ki ïing ki sem jong phi kiba pait kiba pra? Ha kane ka por ngan duwai mynta jong phi. Shong ha jaka shong jong phi, shim bynta lang bad nga kane ka por ka jingduwai. To ngin ïa duwai. Haleluya. Ralama sokhoraba khayanda raba shande. Trai, nga duwai ki long kpa, A Blei ba ïeit jong nga, ha kano ka jaka kaba ki don ko Trai, me tip ïa ki Blei jong nga, me ïohi ïa ki ko Trai. Ki da kwah ïa me, ki donkam ïa me. Trai, ki donkam jingïarap na me. Ki donkam ko Pa ba ïeit ka jingïarap na me. Ki donkam Trai ka snam ka jong me. Ki donkam ïa u Mynsiem Bakhuid. Ki donkam ïa ka bor ka jong me. Trai, ki da kwah ban lait noh na ka kiad. Ki da kwah ban lait noh Trai Jisu na ka kam awria jong ki. Ki da kwah noh Trai ban lait noh na ka kam basniew jong ki. Ki da kwah noh ban lait na ka jingbitar ka jong ki. Ki da kwah noh ban lait na u thylliej ba kren basniew baroh ko Trai. Ïarap ïa ki Blei jong nga. Isynei Jisu ïa ki. Tap ïa ki da ka snam ka jong me. Tap ïa ki da ka snam ka jong me. Tap ïa ki da ka snam ka jong me Jisu kane ka kynta. Tap ïa ki da ka snam ka jong me Jisu ba ïeit. Ïarap ïa ki Blei. Kin shem ïa kata ka lynti jong ka jingkylla kaba mut. Kin shem ïa kata ka lynti jong ka jingkylla kaba mut. Kin shem ïa kata ka lynti ka jong me Jisu ba ïeit jong nga. Ktah ïa ki Trai. Ktah ïa ki Blei jong nga. O Jisu ba ïeit. Mem shah, mem shah kawei ka mynsiem kan jot. Mem shah iwei i mynsiem in leit dujok. Me kwah ba ïa baroh ki mynsiem ba kordor kin da poi ka hima ka jong me. Namar me ïeit ïa u nongpop. Me isih ïa ka pop kaba don ha ki briew. Me ïeit ïa ki Trai, me donkam ïa ki. Me donkam ïa ki Trai. Me donkam ïa ki Blei jong nga. Isynei Jisu ïa ki. Sngewsynei Jisu ïa ki. Leh isynei Jisu ïa ki Blei jong nga. Nga ngeit ha kane ka kynta. Nga ngeit ha kane ka por. Ha kano kano ka jaka kaba ki don. Me la ktah ïa ki. Me la kren ïa ki. Me la pynsngew ïa ki. Me la ai bor ïa ki. Kin jop ïa kine. Ka snam jong me ka la tuid ïa ki. Ka snam jong me ka la thap ïa ki. Haleluya. Oh, haleluya. Ka la tuid, ka la thap ïa ki. Trai, naduh mynta ki da kylla ba mut shisha ko Pa. Ki da kylla ba mut shisha ko Trai. Oh Blei jong nga. Ha kane ka kynta nga ngeit Jisu ba ïeit. Ha kano kano ka jaka kaba ki don. Ki da shem ïa me U Jisu ha ka jingim ka jong ki. Ki da ïoh ïa me U Jisu ha ka jingim ka jong ki. Ki da pdiang ïa me U Jisu ha ka jingim ka jong ki. Ki da ïohsngew ka bor ka jingktah ka jong me. Ki da ïohsngew ka bor phylla ka jong me. Ki da ïohsngew ka bor ka snam me ka tuid ïa ki ko Trai. Ki ïohsngew Blei ko Pa ka jingdon ryngkat ka jong me. Ki ïohsngew ka ding ka revival ka jong me. Ki ïohsngew ka ding ka jingmynsiem bakhuid jong me. Ka trei ka jingim ka jong ki ha kane ka kynta. Haleluya. O nga ainguh ïa me Jisu. Nga ainguh ïa me ko Trai. Me shem ïa kine ki long kpa. Me shem ïa ki ko Trai. Haleluya, khublei shibun Jisu me. Nga duwai mynta ki longïing ki longsem kiba don ha ka jingïapait ka jingïapra, kiba don A Blei ko Pa ba ïeit ha kata ka jingïaknieh khyndew. Trai ïarap lem ïa ki A Blei jong nga ba kin ym bakla ko Trai. A Blei ba kin ym bakla lynti. Ïarap ïa ki ko Trai ba kin ym leh ïa kano kano ka bymhok ko Trai. Ba kin ym leh ïa kano kano kaba sniew. Trai kren Jisu ba ïeit. Trai pynim ïa ki mynsiem bakordor. Trai Jisu ai ka jingsngewthuh. Ai ka dohnud kaba sheptieng ïa me ko Blei jong nga. Ïa kaba ngi nang ban im Trai da ka hok. Ïa kaba ngi nang Trai ban ïaid da ka hok. Ïa ko Trai Jisu A Blei jong nga. O Jisu ba ïeit, ïarap lem ïa uwei pa uwei baroh. Kin ym pdiang ka jingkhwan ka jinglalot. Ba kin ym pdiang ko Trai kata ka jingïeit sbai. Ïarap Jisu ïa uwei pa uwei. Blei ngi nang ban hun Trai ka jingai ka jingkyrkhu ki jong me da ka umsyep da ka hok ko Blei jong nga. Trai ngi nang ban hun ko Jisu ba ïeit. Ïarap Blei, A Jisu ba ïeit, ïarap ïa ki mynsiem kiba kordor. Ha kine ki sngi ba khadduh kaba ngi ïohi shisha ko Blei jong nga ka jingïaknieh khyndew. Bad ko Trai Jisu ba ïeit, ka jingïaryshoh ka jingïadat kaba ngi ïohi shisha ki kam basniew, kaba ngi ïohi shisha ka jingkhwan ka jinglalot, kaba ngi ïohi shisha kata ka jingïeit sbai, kaba ngi ïohi shisha ka pynlong ïa ki briew haduh katne katne Trai. Ïarap Jisu ba ïeit, isynei A Blei jong nga. O Jisu ba ïeit, Trai ktap da ka snam jong me ïa ki. Ktap da ka snam jong me ïa ki Jisu ba ïeit. Trai ïai kren ïa ki. Trai ïai ktah ïa ki. Ba ngin nang ban ïa im da ka hok. Ba ngin nang ban ïaid da ka hok. Ba ngin nang ban im ko Trai ha kata ka jingim kaba sheptieng ïa me. Ngin nang ban im ka jingim ko Trai ha kaba khuid Jisu ba ïeit. Kin nang ban ïeit ïa me. Kin tip ïa ka ktien ka jong me. A Blei jong nga, kin shem ïa kata ka lynti jong ka jingshisha. Kin shem ïa kata ka lynti jong ka jingshisha Blei jong nga. Trai Jisu nga aiti ha me. Ha me nga shaniah Blei. Ha me nga aiti. Trai na me nga pan kine baroh. Kyrteng Jisu. Amen. Amen. Nga ngeit ha kane ka por phi shim bynta bad nga ha ka jingïaduwai. U Blei un da kyrkhu ïa phi ba ka jingkyrkhu ka jong U Trai kan tuid ïa ka jingim ka jong phi. Pdiang kine ki ar tylli ki mat jingduwai ha kane ka por. U Blei jong ka jingkmen, U Blei jong ka jingpynim, U Blei jong ka jingsuk, un long lem bad phi ki long kpa, un long lem bad ka ïing ka sem ka jong phi baroh. Ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka por. Na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen.